khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Khasi Students Union Seng Kmie kan sa phah da ka jingthoh sha u Myntri Rangbah ka jylla Assam, u Himanta Biswa, ba un ai ka jingïada kaba kyrpang ïa ki Khasi kiba sah ha Khalakhal, Block 1 bad Block 2 kaba hap ha Silchar District. Ka KSU Seng Kmie na Shillong ha ka jingïalam u Bah Lambok Starwell Marngar kum u President, u Bah Donald V Thabah uba dei u General Secretary ryngkat palat 30 ngut ki nongkitkam na Jaintia Hills District ki la hiar sha kata ka shnong ha ka 21 tarik mynta u bnai, hadien ka jingshah shoh ki Khasi ha ki runar kiba dei na kiwei ki jaitbynriew kiba sah marjan kata ka shnong, haduh ba hynriew ngut ki la mynsaw bad uwei u dang shah sumar ha hospital. Haba kren ma u Bah Donald V Thabah u la ïathuh, haduh mynta ki pulit ka Assam ki dang ïoh kem tang lai ngut ki runar kiba don kti ban thombor ïa ki Khasi, katba kiwei pat ki dang lait phet. U la ïathuh haba ki nongïalam ka KSU na Shillong ki la poi sha Silchar, haba ki la mut ban rung shapoh ka shnong Kalakhal, ki la shah pynsangeh ha ki pulit ka Assam namar ba kim shah ban wan rung ki briew na kawei ka jylla, hynrei hadien ka jingïakren sngewthuh jingmut, la shah ban rung tang 10 ngut shapoh ka shnong. U la ïathuh biang ba ha kane ka jingïakren ki Khasi ki kwah ba ka sorkar Assam ka dei ban ai ka jingïada ïa ki khnang ban shngaiñ haba ki leit trei leit ktah, khnang ban ym jia shuh ka jingshah thombor. Ta nga long ban kren mynta? Long, long, hooid. Te kwah ban ïakren bad phi halor kato ka jingleit jong phi sha Assam. Te mynta phi ka long kumno mynta, ka ïoh report kumno? Ka phi kynduh bad ki trai shnong. Bad ïa mynta te ka, wat ka situation ka dang long, ka jinglong jingman te ka dang kam pat long shngaiñ haduh katta katta. Hooid. Tang ba long, na ka liang ka jingdon ki pulit ruh ki la bun. Hooid. Kitu ki ba kum tu Khasi hangtu ha shnong ruh lai ngut la ïoh kem, ki don ba 25, 30 ngut, ki la kem lai ngut. Hooid. Ngi la ïoh hi ban ïakren ban ïasyllok ki nongshong shnong shu te kata hi ki ngi. Hooid. Ba long ka jingsngew ka jingkyrkhu pat de ka long ba kum kine ki jingjia shi jia ba na ka por sha ka por. Ym dei tang ba ngi ban ngi slim. Teng teng ba ngi jingkwah ka jong ki te long ba kan don beit kata ka, kan ym don kano ka jingpynbeit kine ki ba ki leit kan sha khlaw, ba ki rep riang hi, ki rep tympew, ki rep kwai, ki hap leit sha khlaw, sha khlaw. Hooid. Te kata ka dei ka jingpynsngew ka jong ki ïa ngi. Ngi la ïoh ïakynduh bad ki. Hooid. Te kiba shah shoh katno ngut Khasi sha? Ïa don hynriew ngut, tang ba shah shoh tang ar ngut. Uwei lei u la shah pom da ka wait, la shah pom sha kyrteng, la shah pom sha kti. Hooid. Kumba tang them duma, kumba ïoh shuh ka de. Hooid. Ka dei shnong aïu to ba phi leit ba shah shoh to shah? Kalakhal Khasi Punji. Ka dei ha, hap ha Cachar mo, Cachar District? Cachar District. Ngi ruh ha por ba ngi dang leit nyngkong ngi jingshah ka District Administration lyngba police thymmai lad kiba don ka shnong. Hooid. Nang ba ïa ngi ba ïa ki briew ba na poh Assam ba ngin shah, hynrei ïa ki ba na ka state ngi jylla ngin shah. Hooid. Ïa ngin shah ïa ki ban rung ka ri ki ngam dei ka Meghalaya ne ka ri ka Assam. Nga la ïoh ïakren ba khmat u SP kan. U SP u ong ba ngam shah lane ïa ngi ruh hadien ki shu ba ngam shah ngi ong ba kane ka long ka hima ka jong phi te mo te long. Ngi phai na sha Shillong ngi sa shong meeting. Hooid. Te hadien nangtu hadien 5 minit pat u phone biang u SP, u ong to ngin shah ba tang 10 ngut ban rung. Hooid. Ngi ïaleit noh, namar ngi ïaleit ba 30 ngut, 10 ngut ïoh rung tu shnong. Hooid. Ngi ïoh ïakren ïa syllok ïa tu ki nongshong shnong ka Kalakhal Khasi Punji. Ki don ruh ki rangbah shnong. Kumta hi. Te mut mynta ruh phi nang don shithi em sha? Mynta ngi la wan phai. Hooid. Te ka mut ki 20 ngut ki mut ki la wan phai noh to sngi hi, ha ngi ruh phi sha. Ne ki ap ïa phi shithi hi. Kumno ngam shu. Namar ba ki ong shah 10 ngut, te ki bym shah pat phi la wan phai noh shane em, Shillong. Em, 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 long ki tu ki ap ïa tu habar shnong dei. Oh. Haduh ngi la dep ïa shong jingïalang ma ngi bad ki nongïalam shnong. Hooid. Ki paidbah. Ngi la wan phai ma ngi bad tu ngi wan phai ryngkat. Oh. Kane ka shnong ka don kumba kano ïing, ki Khasi ki don kumba kano ngut, ki nongshong shnong. Ngam ka don jingtip bha mo, tangba namar kane ka shnong Kalakhal pat ka don ar tylli, Kalakhal 1, Kalakhal 2. Hooid. Kalakhal 1 ka kham bun briew, Kalakhal 2 da kham bun ïing. Te mut ka dei haei te ba jia shah jia, ne baroh ar tylli shnong? Ka dei hata ka 1 hatu. Hello. Oi, ngi sngew hooid. Kalakalwan, kyrteng ka shnong. Oh, kaba jia te Kalawan, Kalakalwan kan? Kalakalwan, oh. Te kumno phi ïoh ban leit shithi, mano ba pyntip ïa phi, mano ba pynjynrap ïa phi? Haduh ba KSU kan leit. Ngi te ki pyntip ïa ki members jong ngi na shisha Barak Valley. Hooid. Te ki pyntip te ngi te ngi sngewkhia namar ba lada ngim leit ruh ngim pyni ka jingkyrshan ka jong ngi, ngi sngewthuh kan sa jia shisha te. Hooid. Ngi kwah pynai ka khubor kan shu ïa ki jaitbynriew ba kin dei ban pyntip ïa ki briew ki jong ngi. Hooid. Namar ba lada ki pyntip ki ma ngi ruh ngim lah ban sngap. Hooid. Te da ka jingleit ka jong ngi ruh na ka state administration ka long kyndit threat ruh. Hooid, ka state administration ka la leh mo ïa ka kam. Hooid. Ka security, ka police, dang kem dang lai ngut, pat kem ki wei, wan ka jong ngi la kyndit ki. Hooid. Ngim pat shong klik hi kane ka case, ka sa ïa ka memorandum sha u Chief Minister jong ka Assam. Hooid. Kumta ka Tribal Minister, ka Forest Minister jong ka Assam, ka memorandum. Ban leh shithi ïa ki jingjia kan, ba ki jingjia kan jia shuh. Hooid. Namar ba ha kine ki khyndiat sngi nong ka jong ki Khasi ba sah shuh ki la ïa tar wa. Hooid. Ïa, sei tiar sei tar, ïa, ba itu tun kan. Lei long ïa leh pynjai jai nong ïa rangbah, ka district administration lei leh pynjai jai nong. Ka mut ki bun ki ba ker sawdong ki dei ki Muslim bang Bengali kan, ïa ki shnong Khasi ha. Ïa, khleh lang tu, don shnong Khasi, don shnong Bengali Muslim, don shnong Bengali Hmar, Riang. Shnong Khasi, don shnong Khasi. Hooid. Krishna, don ka Lakhal, Lakhal, don bun shnong Khasi. Hooid. To. Te kita ki ba shah pom ruh ki la khlaiñ mynta ne ki la don hospital? Wei, dang don hospital, ba la kham mynsaw jur. Hooid. Ngi la ïa wan jngoh ïa u ruh hapoh hospital. Hai, kia? Hospital ïa u. Kia, hapoh Silchar Medical Hospital. Silchar Medical College Hospital. Ka jngai na Silchar ta ka shnong? Ka jngai ne em na Silchar sa ta ka shnong? Jngai kumba 35 kilometer. Oh, na 35 kilometers. Te nangne na khappud Meghalaya pat? Ka long halor lum hi, ka shnong ha ka dei halor lum ka shnong. Na Meghalaya pat katno ka jngai nangne border? Phi ïaid nangne na poh Ratacherra, em? Em shu khein beit na poh Shillong te tharai kan pung ka 230. Oh. 250 kilometers. Oh.